uklur jong ka Bollywood Amir Khan ulapin itu ialah kasamla tamai ka jong kabadai ru kaparlot barim baja arposan snem menshua te shua batdang yakani ka video ngasngau ban ai kuble ya pi baro ki bapej bat karsan yakani ka channel manla kapor bat kunju ru ya ki badang tamai ba sobha ban karsan lem yakani ka channel da ka ba share lem like bat subscribe yakani ka channel knang ba pin yo shu sakiwe pat ki video ki bakum kini une uklur ka Bollywood aktor Amir Khan haden ba ulaya klat bat kalo kabaar jong kaba kerteng ka kiran raw ha usnem arjar arpuwei menen kasni kabadai kasni kha ka jong kasni kha ka jingdap ka jong henro posnem karta ha kane kasni kha ka jong Amir Khan ulapen itu ru ya kasamla thamai ka jong kabadai ka parla barim baja nadu arpusan snem menshua ka kerteng jokane kasamla thamai jong Amir Khan kadai ga gauri sprat Amir Khan hakane kasni ula kerpat ban burom ya ka jinglong kerpang ka jongka ulaya thu ru ya ki jingte babnia saphang ka jingya dei jongki da ka papen pau sakinong kersan ka jongu balai kendu biang batka lapalat kapra benai menta badai hakane kasmika ba ulapin itu sindon sakinong kersan jongu ya kasamla ka bat mai te yam tangina pe ki arnut ki kurim ki barim ki jongu ka jing song kurim ka panikong jongu Amir Khan ka dei bat karina duta ha usnem khat khandai prapon reu bat ki poya klatno ha usnem arjar ar bat nakane ka lo ka panikong ladon arnut ki kun ka we ka kanthai bat we usenrang kata ka aira bat ujuniat Khan bat hadin kata ula poya tho syukurim ha usnem arjarsan bat kanong snaflim kapa kerteng ka kiran raw bat kine ki arnut ki lapen benai ka jingya per jengmut ki jongki ha usnem arjar arpuwei ki lapoy ya krapno bat na kane ka loka baar ki don tang uwei ukun kata azad Khan bat ka jingya dei ka bamenta ha ka ba ula ya kendu biang bat ka parlok ka barim baja kaba kerteng ka gauri sprat lakat prabnai menta ka gauri sprat kadai ka fashion designer nakanong ba Bengaluru bat kadai ka kemi jong wei ukun chenrang ubadang hendru snem karta bat ka badai ru ka kun siteng jat siteng Tamil siteng Ireland bat upatemen jongka ulalong unong yale lajut hakipor menshua menta kadang terai hakakam penmi klim rengkat bat Amir Khan Amir Khan ula petitina bagi lai IT lut iwe ya iwe pat ha kacing ya dei ka baskem ki bahayeng hasem ki jong Amir Khan ki lai kendu ya kane ka samla thamai ka jong bat ki lapen pau ya kacing kemen jongki halor kane kacing ya dei jongki ula pen itu ru ya ka syaki klur baponam jong ka Bollywood kentop ya Salman Khan bat Shahrukh Khan bat kiwe pat ha kacing ya langbam jamir syua kasnika ka jong haka ying ka jong une waktor kalal sing chadha ulaya thu bakane ka samla thamai ka jong kampat ngampura haka culture jong ka Bollywood hadu menta kala petang katukat ne ki film ki jong kentup ya kalagan bat ka dangal batam ju benayu kumu klur baponam laya thu Amir Khan hakata kasni ya bam jamir bat kine ki klur baponam jong ka Bollywood Kublai Shigun ngir sekedu pat taki we pat ki video